naba utrai ulong ubabha bat ki jing isnei jong u ki ne junam long balakar khu ya ka kerteng ka jong trai ai kuble ya pi baroh hakane ka sonde ka bakadu jong kane ka snem arajar arpaway haka kerteng ka jong ujisu ubalong ujo menhenin menta bat shadow ki bom jukut nyai wo yo blay balang bakini ki arsnem ai ngila pa shapi ki kubor nakabay ka sonde shakaway pan blew la kerku yangi lambakak tin ke jong ki series ke batmai jongi kin sedang nado ubnai ubaar jong kasnem arajar arpuar hobnai January baroh shibnai nginam don ki series yakiba ngijudon man katayo Henry ngi kmilanti ki jingger khu ki jong trai baun the halor jongi andangila sedang biang nadu ubnai February jong kasnem arajar arpuar yaki series ki batmai haka jinga slok jongi nagaktin ke jong play haka niga Sunday ka bakado ngin pelik jumur halor jong ka team wat klet yaki Jingleh bha jong u baroh ngia tip hai ka Salm ka bachis pa alai yaki tu ki art liki dekot ke ba syakmat ka ba kong bat ka ba ar Salm hispa alai ka dekot kong bat ka ba ar common same jonga ong nong rwai Salm to ker khu yau try bat baroh kabahanga ya ka kerteng bakho jongo common same jonga to ker khu yau try but what klet ya ke Jingleh bha jong u baroh what klet ya ke Jingleh bha jong u baroh kadai ka kubor ka jong play yanga banyapi hagani ka Sunday ka bakut juga ka snem manginam klet ya ki Jingleh bha ki jong play haka jing im jongi haki yingi sem jongi haki balang jongi haki jing shakri jongi hoi hakari bat ka jaj padriu hi wat klet yaki Jingleh bha ki jong play wat klet yaki jing isnei ki jong play kmayai thamai man ka sngi haka jing im jong pi bat ka jing im jonga haba nong rwai Salm uong wat klet haki wei pat ki kentin ka thau to kan mau don artli ki aka kamangi don kam ban kan mau leng ba jong kanika jing khot jong nong rwai Salm yangi bai nam klet ya ke Jingleh bha ki jong play ka jing im jongi to kan mau kaman kong to kan mau ban ai ngo yo play ha ki jing yat lenti bat ki jing jia jong ka jing im baroh ai ngo yo play
ai ngộ yo blay la kalong habang iyo yeke jing kerku jong bakiwan lani haba ngin mat yeke jing tenjo jing perang haka jing im jongi ai ngộ yo blay haki por baroh ai ngộ yo blay haki jing jia baroh lambaki niki arsnam duna kapertai baroh kawai kalamat yeke jing ketang ke jing sosi ke jing jenjar kibawan langba jong kanika klam kabrasar shitulok pertai hanrai prabangai hagabakot jong kanika snem haganiga sonde kabakado jong ka snem tongin ban ai ngo yo play nginong ai ngo yami atrai ba medang pensa im yangi haduk kanika si ka bamenta ai ngo yami atrai ba mela pendap penbiang yika jing im jongi meleri mela sumar yangi atrai namar hateng ngi klet no ban ai ngo yo play haka jing im jongi ngi sim sting yaka dika benta jong ka jing ai ngo yo play ka jing im jongi hoi prabangai kam tam habadon ki por ki bangi yat lang ba jong ki jing ki jing jau umat ki jing ketang ka jing im ngi snow kum bam don ban ai ngo yo blay hakum ki ki por nai ka tin jong blay ka khot yangi bangin ai ngo yo blay haki por baroh jong ka jing im jongi haki ki baroh mengintip ban ai ngo yo blay at ngap hai ka jing sisa kaman sim kabala man ai ngo yo blay kada kaman sim kabas ngos kem ba blay udang don haka ket ka jong haka temple ba ko jong upen yat yiki ki baroh haka jing im jong kad kum ki jing tmu ki jong kum ta ngi day ban ai ngo ya namar udang penyat yaka jing im jongi haduk kanika kalimat mentah waladang ki por ki ba ki ba juat ki bagi jau umat hangtar ki deban tip ban ai ngo yo blay namar ba ki don ki ba kodor ki ba blay upeni nak ki jing jau umat bagi jing tang jong ka jing im baru tip kam ha ma ya kita ki jing ya nanti ka jing im baroh ko men sem jonga Toker khu yau try. But what klet yeke Jingleh ha jong. Token mau yeke Jingleh ha ke jong blay. Haka jing im jongi. Token mau ban ai ngo yo blay. Ha ki jing chia jong ka jing im jongi baroh. Kabanta ka ba pat. What klet yake Jingleh ha ki jong play ka thau prabangai ban kan mau ban ai ka buram tang shau play ya baroh ka ba play ulale ha ka jing im jongi ai ka buram shau play prabangai kum ki breu ki ba tlot ki ba shron bon sen ngi shimno ika buram shalane haba ki yat bek haba ki long ki ba biang ki ba ha bat ni bon sen ngi shimno ika buram shangi bon sen kala de jongi ka shimlut ika buram shakahi hanrai hakan ika sonde ka bakat do joka snem to blem ni rap yangi bangin ai ka buram tang shau ubade ban yo yaka haki baroh ke bangin ayat lanti haga snem yaki jing ha ki jing snake ki jing baroh yaka santi jo ka bam jueno tungin tiap ban ai buram yo blay ban pen krau yaka kerteng jo haga jing ya lanti jong ka jing em baroh bat habangi ong ban ai ka buram yo blay
Kadon jing day bat ka jing sonto ka ba kenjaman sim ya ka de ka jing sisa. Badalay-lay nginam long ko mangilong menta ramday kak samti jong try. Apostol Paul uong ngalaban le yaki baroh daw tao ba pensyat bor yanga kita ki kentin prawangit kita bau Apostol Paul uai ka buram syau tao ba day ban yok yaka ngalaban le yaki baroh daw tao ba pensyat bor yanga prawangit ai bau belen yarap yangi Manginalor ka buram tang syau haga jingya nanti jong ka jim jungi baroh. Ki kay baroh ki bau blay ula kerku yangi. Ye ki ke mangilala ban pendap haga jing syakri jongi, haki kam ki duk jongi, haki balang jongi. Tungin klet ya kala de jongi. Namar bon sen. Ka buram ni ai syakala de jongi. Ni ai ya ka buram kabadai ka jong play syawai pat tungin kan mau ye kan ka wei haka nong rim ka jing hikai ka tin blay ublay judon jing snobha yang ikibreu habang ikneno ye ka buram ka jong na uhi ma batang ma uhi badai ban yolut ye ka buram bat hakane ka sonde ka bakado jong ka snem tungin pan map no blay lada gila lek klet ban ai ka buram syau lada gila kum syim ka buram syaladehi lada gila ai ka buram syawai pat ban ndai syau bom deka bor jongi deka jingla jongi deka jing don jongi de kita kijing tip kijing start jongi rei dei tang ka jing isnai jong blay tangga jingai juga badap biang yangi ngim don hok ban snow sarong rei ban ai kaburam tang syau badai hok ban yo yaka wat klet ya ki jingleh ha ki jong baroh ka tau hi to kan mau ya ki jingleh ha ki jong to kan mau ya ki jingleh ha chung baroh to kan mau ban ai ngo yu ha ki por baroh bat to kan mau ban ai ka buram tang syau ha ki benta jong ka jing im jungi baroh play on yalam mingis ka snem ka batamai da ka jing don kat chung namar ka ksangti chung kanom eno ya kan jing im jong pakai jing im jong pi play nakabanta ka buram ka jong hi